Ila pen krek ne em ya kata kajing pen krek ba kerja mensim. Lada nganga kut no ha kan kajing em. Hatau dan jingkermen ne. Lada ngangam dan yu Jisu. Lada ngam IT ho Jisu. Kamu ngidu ya la kajing kajing em. Kuna school shwa ban lek school hab ban lek tho exam hab lek komno hab pule ya kakot. Kanong ya tho shwa ban ya tho ka hab thong ya sabti ya tho. Nang ta ubalet chalengkha hab ra yu mo khiu ban krek yu mo khiu. Nang ta ubah krek ban sna ya ka yeng ka sem dan kam yu ternam dan kam ya khurat. Kata ka di jing pun krek jong pre. Henry ka ka jing mut ka bang kwa ban khring yang aba pi ka long. Nila pen krek ne em ya kata ka jing pun krek ba ka jam sim. Ban long kata ka jing kenya ka ba iu ka ma ka jong ple. Lada nganga kut no ha ka ne ka jing em. Hatau dan jingkermen ne. Tadi hang ne ngakwa ban wan ra ya pi ka long. Phai shup lai. Phai shup lai. Ka por kam don shu. Henry ka syong ha pi pat ban pediang ne pediang. Petros wong. Kan kong Petros no ban kong khot ka ba khan riu. To long pi ki ba khut namar manga ngalong u ba khut. Nin pule ha ka kitab Leviticus ka nong ka ba khat we ka khot ka ba sa pusa wong. Naba ngalong utrai u blei jong pi. Namar kata to pen kentang ngelade. Bat pinlong ki ba khut na ba ngalong u ba khut. Bat wat pen tingit yelade. Bat ki e ba par halor ka kendau. Nganom pen tingit bat ka ni ka perthai. Da ka jing kwa brai jong ka do. Ban pen sngubha bat ka ni ka perthai. Tadai hang ne ka perthai hi ka kring yang aba pi. Syakita ki e ka ban pen jat ya ka jing em ka jong aba jong pi. Hang ne nga kwa ban bu yu pi ka dei. Hai no na ka jinglong ka barim ya ka jinglong ka thum. Bunsin ngi ki Kristan ngi klet ya la de bangilong langanga don yu Jisu ngadon yu jing penem lada ngangam don yu Jisu lada ngam IT ho Jisu kamu ngidu ya la kejong kejong te Jisu dalade ula sya banlong kejing kenya ban yo penem yang aba yo pi kedeng ne ngong pi mene kadang kam yang aban IT ho Jisu ba kejing IT gelong bat mat bat mensim kadang kam ban IT ho Jisu wat kuslai nam tau belang berat not kuslai nam tau masida ban ai jing kenya ka kejong play kejing kuslai kedai bangadon na em yo Jisu ha kejing namar da kejing yap bat da kejing jingan snam kejong Jisu la keding na la pelat yang aba yo pi bat kejing ko kejong aba jong pi how Jisu